khyndiat. Ta. Da ki sur, ki sur ba jam jajai ka jingïeit. Jingïeit ha nga to ai ïa jingim. Bad phi ngan suk kynjai. Da ki sur, ki sur ba jam jajai ka jingïeit. Jingïeit ha nga to ai ïa jingim. Bad phi ngan suk kynjai. Hello, kong. Hey. Nangta? Hello. Kumne ha. Nangta phi poi ne shane? Ngi te ngi wan bam picnic shane. Ka film Khowa Nongsor. Nga thai thai sngew hi. Oh, hooid. Te phi wan ne shane? Ta kan nga ruh nga wan shangkai shane te nga ïohi ba phi bun briew hangtai te nga wan trei na phi kan. Ta. Okay, ta, ta. Nangta kumno ha ka Khowa Nongsor phi shim mynta kumne? Seperti aka phi nga shim mynta. Ta, hapoh film Khowa Nongsor phi don bun? Em, ar, lai tylli ka scene kan phi. Em, nga ong long ki group baroh khoit trai ki kan ngot. Trai kan ngot. 30, 40. Te mynta ngi wan picnic ne bun ha. Mut kita hangtai ma. Enjoy dei. Te phi shet doh ïu? Doh sia, doh sniang. Nai, ada rinta di ho. Te ha kane ka film Khowa Nongsor trai ba para shi katta nga la shu ïa, nga la ïohsngew kane ka film Khowa Nongsor te phi la ïa dep ban shoot. Oh, la dep. Tang katto katne hi la. Ni hi ha biju. Te phi sngew kumno kane ka film Khowa Nongsor? Trai kan ïaid ïew. Oh, ha ka jingsngew jong nga te kumta hi kan ïaid hi. Te kumba ma ngi ruh ki artist ba don hangto ngi la trei shitom ngi la leh katba lah. Sngewtynnat, ki paidbah baroh ruh ki sngewtynnat bad kin wan hi ban kyrshan ïa ngi ha biju ma. Okay ta. Te ngeit skhem ba ki paidbah ruh kin ai lang ka jingkyrshan ïa i Kong Risha ma. I Kong Risha ynda la mih kane ka film Khowa Nongsor hapoh Bijou Cinema Hall ïa ka tarik ngin sa pyntip. Bad ngeit skhem ba kane ka film ruh kumba phi la ïohsngew ki don ki jingrwai dei ba la pynlait dei. Katu ki jingrwai Da Ki Sur. Ki jingrwai Da Ki Sur kiba la pynlait hapoh YouTube channel. Sa kawei ruh ka jingrwai ba rwai da i Bah Ram. Okay, sngewbha. Te kata kawei ka jingrwai kaban sa pynlait, jingrwai jong i Bah Ram kaban sa pynlait shen. Ngeit skhem ba kata ruh ka jingrwai kan long kaba sngewtynnat, kaba sngewthiang, kaba sngewsih. Ba phi ki paidbah kin ai mynsiem na ka por sha ka por. Khamtam eh ïa i Kong Risha iba don ha ka por. Bad ïa kita ise kiba don hangtei, wan bam khana lang te ai jam ne ai jam lang ne. Ai lang ma. Hangne mynta nga ïeng sakhi ïa ka jingïeit jong nga jong phi. Dei tang U Blei ban don bad ngi baroh shi lynter ki sngi. Te Arman, phi ruh phi dei actor ha kane ka film Khowa Nongsor, em, tang ba kumno ban phi kylli ïa nga pat? Wan wad sabut. Wan wad sabut? Ba, hooid, wad sabut namar ba nga i kumne long ne sia ïa wan bam khana ïa nga pat kum khot. I. Te ta ka daw nga kham tip ra nga shu ïohsngew na wei ar na wei ar te nga ong wan kan ïoh leh sha kim shah ïa nga. Kim shah te la dei. Ade shah ïa nga dei ban don bynta. Khmat duh kan. Ma dei ban pynïaid ïa nga tang ba. Khmat pynïaid pat ïa nga. Te mynta long hi mlih de join na mynta ruh. Ai tang ai tang i doh la biang hi. Te ha ka jingrwai Da Ki Sur, rwai ma phi em? Ha, jingrwai Da Ki Sur de nga rwai ma nga ha. Te bad itu i tang kumno tu i. Andriana Kharsynniang. Sngewtynnat ma ka koi i ruh. Ma sngewtynnat rwai. Rwai sa, da. Ta. Da ki sur, ki sur ba jam jajai ka jingïeit. Jingïeit ha nga to ai ïa jingim. Bad phi ngan suk kynjai. Ta khublei shibun. Ta ngin sa ïakynduh ïa phi hapoh Bijou Cinema Hall ynda ngi la pynlait ïa kane ka film Khowa Nongsor. Khublei shibun. Ïa kaba mynta nga te ngan khot na i Arman dei bam picnic lang ni. Oh, ta. Bye bye. Bye.